Yoroi try. Sesin pat ngai ke blei pi baro ha kerteng ke patiang tam ke jong jisu. Ha kani ke video ngakwa ban wan ai jingmut ye pi ki badon ha padeng keram ke sya. Namar ngahi ngadi ke priu ke balaya denti na ke jing dap ram dap sya. Dengan ai jingmut ye pi ki badon ha padeng keram ke sya. Kam tam ki bala request nga bangan duai na ke benta ke jopi ba pin like no na ke ram ke sya. Te kala don ke por ka bangaru ngadap ram. Bat haba ngadap ram ke ka banga ngale. Ngaduai nga IT met bat mensin. Ha ubleng. Bat halor kataru ngam ju syong ja that. Ha juga bangan bu nong trei ru ngam bu nong trei ngatrei hi. Ngaminod hi. Bat ngaju tiak tang ar benta ha ka shisngi. Ngatrei ki kam ki jam. Bat ngam ju penserwai ka pisaru ngaken show bahaman la kasngi. Bat haba ngaken show ka pisa man la kasngi. Man la ubnai nga julet ban siu ka ta pisa jong ki brio bat kapoi kapor. Hisnem. Nga light no na kata ram ka sya baro khot. Ka bangasa. Ka e ka daw kalong. Kalong ka daw ba. Ngam ju penserwai ka pisa. Kat ha ka jinga seng presbytery baro khot ki brio ki lai style. Hari ngam pet ki brio ki badan ba em te ki phong ki kup ken haba ki don te. Kadai ki bakin phong hanrai haba ngam don. Ngathi tang ijan iba hispa san potingka. Bat kajuti ru ngadan ba shijur ka slipar shijur ki jan ki nep ngam juthit pa ho kat bawan terwa ki breu lane le chiyo man shuthit pa ho lane bania muja bat ki lok ki jor lane bania le enjoy be le shangkai she ngam julet kisngis ngau ha kisngi ngam julet namar ngam don pisa. Bat dai na kata kadaw blay ru yo I ka do no ka jonga ka bangat rang bangan nambam sap ya ka pisa ka jong ki we bat ka penlong yang atang his nam bangan light no na ka ram ka sya handre ki ladon ka tu ka ni ki parlok ki jonga ki badon ha padeng ka ram ka sya handre ki amuja hoi hoi hai wat hayeng bon kim ju bam ja ki let bam ja dukan bat ki penserwai ka spa ka phau shane bat chatai kat ba yo I hayau thet lot bam ja khlem jing ta khlem do khlem long namar kata kim light ram syo hadai ki ot pat baki kwa ban light no nakaram habadala di pat kim le ru en thing am tet na padeng jong pi ki badak ram pilong hak no ko rukom renga shu ai pi tang ka jingmot lada pi don ti sha padeng ka ram ka sha balada pi ngau khu slai shisha sha jing et no ya ka do bam no tang ka ja ba ka johor ru ketu ka ba pi mot ban thet do pelang no ya ka to bat ke ka ba pi yo na ka ba pi kamai ru wat nam penserwatan ni ketuka ya ketuk pisah ndai thet tang ni ke ba pi dan kam ban thet ken siau man lau benai le siu no bat la da pi don chi shai ka do no ka ba pen siu ble un ple hi kalat kalanti da kum no re kum no kumba mangiru haba ni saram ka poi ka por ba ble ta ka do no jong ki tu ki ba ai ram ki pan no tang ka trai ka sut kim pan chu bat ni la ban siu dep kloi bat utu breuru ubang ashim ram ha usnam ar hajar san uru ushim tang katrai klem shim shu ya kasut namar ba ublai uit ho nga bangam la ban siu bat kata kasut namar kala bon palat handai tang katrai te ngadang la hi ban siu te les na pedeng jong pi les pi yo ki te ki breu ki bam ai pi ba pen siu tang katrai les ki pan ma de kasut taro ublai hi kala kalanti da kum no bon pelat ya pi na kata ram ka sya la da pi don hi ka do no ba pen siu ka ram ka jong ki breu la ni les pi don ka ram ban siu ya ka sorkaru ublai un kor khu ba ya pi la da pi don hi ka do no pen siu bat pi don ka do no pen 3 minut 3 ka no ka kam wat chu shong ja thai don ki breu ki ba kwa man lai na ka ram ta ma kim tre ban tre ka e ru ki shu ot bet pat ki shu ot bet ba ha ba ki shu ot bet ki poi she e ru rengkat ka bangi ot ha khmat chong ble rengkat ka tangin wa ru ki lat ki lenti ba ble hi un ple kala kalenti wat nam shu hon ba pin shu shong ja thai pin shu duai be ba ble ru shu pan ha ba ka pisai pin na beneng em handrel da pi wat ka lat kalenti ula ban pan ha be ka ta na beneng ngam la ban ong khum ba kala ja ya we u shakri chong ble u dam doi kan ja ngi ru te handrel da ngi shu shong ja thai khanam ja ka kam ba namar kata angin IT ala de mat ban mensin mat ngin long ru ki ba minot khna ba ble unyo ban kor khu yu pi ba pin light na karam ka sha
ngate ha kapor bangadon karam ka sya ngam ju syong jathat ringkat ka banga duai ringkat ka jing 3 minut ringkat ka banga syuba malu mala bat ngaken show man la upna ngayo ban let siu bat chisnam ngala lait no nakaram namar kata la da dona pedang jopi ki baju pen serwa kai wat ha pedang ka jing dap ram ka jing dap sya ka jong pi kala no ka bamun bat let se don pan pedang jong pi phim ju pen serwa te ha pedang kata ro phim pat la ban siu yai sya ngaru ngaju duai man la ka sina ka benta ka jong pi ka request ka pi pila a shanga ha ne po video danga shudwai kum to han reng ha banga syong man la ka si ka no nga penlut ka por ngan duai na ka benta jong pi ki khon ki ti ki jong trai ki ba pi pila request shanga na ka por sha ka por te ha ka ni ka video nga da kwa hiru bangan duai kerpang na ka benta ka jong pi ba ble unyo ban isen ai no ya pi ba pin light no na ka ram ka sha wat nam ki khuslai wat ha peding jong ka ni ka perthai ka balong kum ni yo pi perkhat ngam la chu ban siu ka ram ka sha kani ka perthai ru ka long kum ni ba le dukan man la ka si rum yo tet ka ban sawan ka e ka ban ja wat nam khuslai ka te ki e bar khoi utrau te bi ban kur khu yi pi la da pi nang ban chania lun ha u la da pi nang ban IT lut ha u da ka bang ngaru ngaju kersyania pi ki badon hang ni na koi ka por cha koi ka por bat koi pa koi ka request ka job pi ka ba pi la request na ra ma chong ple ba ngai ha koi ka sniu ble unyo ban kur khu yi pi te to ni le lang ha ka jing duai try ba e chungao ban man ai mu em he na ma ka jing ba ba ka jing e ba ka jing snake ka jom e kan ko pa ba e chungao me la ai nga ka jing kit kle kan ko pa ba e chungao bangan long panung duai ka no ya sai na ma ta ki khon ki ti ki jom e ki ba dan ha ba dang ki jing e ba ki jing e le ki ba bon kan ko pa ba e chungao bat kham tam atrai ka ha ka ni ka pon ra ko ban wan man duai kerpang nang ba ta gi ne ki ba dan ha ba dang ram ba sya kan ko pa ba e chungao ngawan man duai nam ta ka jong ki tu ple ma me ka la tu ple ma me ka lan ti ki ken ko pa be e chunga makin yo ka kam ka jam ka biang ken ko pa be la ka long ka no ka kam atrai kana re bakin nam chu shong ja thai atrai kana re kin tre ka kam ka jam atrai ka bakin yo ban kin show atrai kan ra bakin lawan siu dap e ka ram ka sha ka baki ki de ban siu atrai ka to bo ha ki ka do no atrai ka do no bakin nam ka ban bam e ban bam sa ya ka hak ka jang ki wai ken ko pa be e chunga bang ada duai atrai kana na ka batang kini ki khon ki jong me ken ko pa be e chunga kin long ki ba IT lot ya la de man se ma ka ba jong me atrai ka ba ka kamba panja atrai kana dapat ko ka lanti atrai ka play ka lanti ken ko pa be e chunga bakin light bro na kan ka ram ka sha ken ko pa be e chunga nga kran ka jing ka khu ka jong me ken ko pa be e chunga ngate nga ko man sin jing duk jing kerdo par khoi ken ko pa be da ka kerteng ka khoi ka jom me nga kran ka jing khu ka jom me atra nga kran ka jing plat ka jom me ken ko pa be e chunga kum ba ki don hap deng ga jing khuslai ken ko pa be na ba ki don hap deng ram ka sha ngaru atra kra kum ka kme ka jong ki atra kra ka ba mela ai nga ka ti ka jong ki ba ye ki ka ti ka jong nga don ka jing kit kli atra kra dam da ki ni ki khon ki jom me ken ko pa be chunga ba ka jing ka ben ka jong ki ka ka jing ka men ka jong ba ka jing ka men ka jong nga ka ka jing ka men ka jong ki na mar ka tha atra kra tho ai ka jing tra lang ka jong ni atra kra ka ba ngi juan ra ka jing duai atra kra ma cha be man ka sni wadai pa ki jing duai ki jong ni ki chu sa kut han nang re to pan ha atra kra ka chu ba ka jong me ken ko pa be chunga ai ba ki jing duai ka sha kri ka jong me ai ka jing duai ki khon ki ti ki jong me kin long ki bla ki sa ya ma cha me da ka ba kin la ban yai ka lan ti ka ba dai ka jong me wat cha e ki atra kra bakin sngo arto tin ya me ken ko pa be e chunga na ma belong play jong ki play baro khai atra kra me long play badan por me blang u play atra kra jong ki kamba atra kra me long chu man ta men nen chdo ki babam ji kot atra kra khumba me la le atra kra kamba ki sni por ki snam ki bada le no atra kra men le ka kamba wada ka ka ya ka jong ni ru man ta ken ko pa be thang ko wi to ai ki ka jing atra kra ka jing atra kra ka bakin nam sngo arto tin atra kra la se ki perkhat khum do ka la ban nong bakin light nak takaram ka sha ha bakin dan atrai kra ka ai ka lanti ka baki ki yo i atrai kna re na do man tagas ni atrai kra to bo ha ki ka wei ka tham
makin doni ka jingat ka bapura pada shisha kan ko pa be mame man isin ayaki mame man yarab ki mame man play kala kalanti aki makin light no na kan ram ko sha kan ko pa be junga ha ba ki trai kan no ka kam atrai kana to ai kan man bah kan roi bah krai kan ko pa be junga makin la atrai kan ban siu no ka ram ko sha ka ba ki dan kan ko pa be junga ho da shisha kan ko pa be junga ngi dan mame kan ko pa be u play bala ban le ke kam ba me long mame kan ko pa be patang mame hi atrai kra na mar katang dan ka jinget ka bas kam atrai kra ba de tang ka bor ka jome ba ka jinget ka jome kan ko pa be junga na mar kata to sno pa ka jing ruai ka shakri ka jome ba e no ki ni khon ki jome atrai kra ki ba kwa ban lai no na ka ram ka sha to plai no e ki hi sundan ki ko pa be junga na bo ti ye ki ha ki sang ti ki ba khoi ka jome sno pa ka jing ruai ka shakri ka jome yo lo me ka puram pan karta ba khoi ka jome jisu amen ba amen to ble un yo ban kur khui philang paro ya ro itrai